iohi wat tak khendiar ru ali mai jini khna ali mai Menen kasngi ka badai ka arpoi terik bulan September usnam arajar arpoi kineki weki brio ki badai ki nong yalap ki lawan ban pelong ya ketika jinga seng yalap jongki hapok ketika senong lat maureng bat hang nei pila bani iru ba ini dewi khynnah iba omla ban pet shilliang ka khmat henrei une nong yalap la ne une nong yathu khana ha ketika jinga seng ula khot ite khynnah bola kharu ite kme jong i ba une unong yalap la penduai ite khynnah ba ite khynnah ilah yo ban pet biang ya khmat jong i baroh ba kane ka long ka ka bor ba phla la ne ka bor ba khla ka ba u blei nong bu nong thau ula ai ha une nong yalap ba kum juru ha ketika long ying jong ite i khynnah ba ketika long ying jong ute unong yalap ru bat yo dan pedang jong piki pai baroh ki bala sakhi ya kane ka jing long jeseng ha pok ketika senong lat moreng sa komen ha pok kane ka video bat sa share yang ne ka video khnang ba ka rika si jong kan tip yaki Borbah U Blei utrai nong bu nong thau la le nak bentai ite khlong ba ketika long ying ha ketika senong lat moreng henen ka sni ka arpoi terik bulan September ki baba iohi wat tak khendiar ru ali mai jini khna ali mai khoi ti mai ali ai tung mai su imei jini khna yong em chui ka khmat kam jula ban iohi shilliang khendiar ru em dai nem kum ta hanrai kano ka khmat ka bam jui ka tu ngan ka ano nga ka khmat mo ngan ka ano nga ka khmat pi kano tali ka kti menta artliem rasit pi kano tali ka kti menta lai tali ka khmat ka bam iohi la iohi namaru try la bakhya yei kada ka bakhya ka jo try kada ka pray ka jo try ye ki khmat ki babala namar ka sam ka badan bor ka badan ye try haro mynta nisngo ye u blei ye ka khmat bam iohi la iohi ka kme jini khlong lakmen lagi umat di barkmen namaru trial ula peni ka khmat chini khna hey don ini ba hey don bro hey don menta ilah ya ke thak ti ka bacham show try om